Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. U Chief Executive Member ka ki HADC uba penyat sings im ki MDC ki he officer pada ki hajar ngut ki pat ba. Ki penpau ka jingkman ya ka President ka India ka Draupadi Murmu men kasni baar ya ka Mauplang Heritage haswa banong ka jingyalang ha Mauplang East Khasi Hills. U CEM habayakran haulat pathai khubor ka President Kari ka way na kinong yalam ha Kari kalawan ban yu kejar ban yo ban yakran ban yathu e ka jingja history jong ki hima khasi khamtam ya ka Mauplang kalau kentang kadai ka beladan palan news pa asnem bar kani kala kringi ki pat ba bad ki nong jingok kai na kaleng kiri bar ka pen I ya ka jing start jong ki long shwa man shwa ki blas ngothu lupa bat pindon kam ya ka kolshor ban penne pensa ya ka Mariang pensngo uba penyat sings I hima Mauplang hapo jing alam jong I lingdo bat unjuk ki bakrau ki menteri ni so ban penpau ya ka jing kemen bat sngongo kerpang ya ka Presiden jong kari India Srimati Draupadi Murmu balarai banwan ban yuk kejat hang ne po Mauplang khamtam hakani ka kenti menta kumba phi dip kumba phi I bana kalyang jung President jong kari India iwan hang ne po Khasi Heritage Village bat shwa bandrung hak thi po madan jong ka hima Mauplang injo bandrung shwa hang ne po Khasi Heritage Village kumba 8 minit na kalyang jungi ngiso bat penpau jingmen bangiyo ya kalan kum kani ban priang subha I Presiden kari India menta kasngi bat na kalyang jungi ru habedip kani ka jing priang subha ngin yo ru ban yathu khendiat katu katni shapang kani ka Khasi Heritage Village kumno la sanctionong ya ki hima ki jungi ki it hapori khasi bat katnu tli ngi don ki hima nanta kishnong bat kinong sanshar tenrai ki bingidon bat kale niam le rukom kumjuru ngi sa yathu khendiat shapang ka khana ka bodon nam shapang kani ka law kentang se kani ru dikawe ka benta bat ngindon ru kani ka jing batai shapang ka shnong kongthong ka bangitip kung kata ka Whistling Village hapo ri India bat kung bangitip shapang ka shnong kongthong kadai ka shnong ka ba la ban khot kerteng da ka keme si ki khun tang da ka ba roi bat siao te ngaso ba kanir ka de ka we na ka riti dustur tenrai ka ba hakatu ka shnong ka ju penlong nadu ki por kulong kuma tengit scam ba ka jingwan jong ka President jong ri India kan nang yo ban penkiu shushu khamtam ka district council habe de kini ki riti dustur kumjuru ka jingwan yu kujat ka jungi ka longsha ka ek ka buram nang ta jungi ka district council ka hima ba khamtam ru ya ka jelam khlia ba kari ba jaban ri por kawi niyo ila se haksin mensuar hakalong upar minister kari India u nanamudi laon yu kejat hne lasi atu ka plong ya district council kuno pis ngoh to kadat na bujing sarong na kadam ka jing nong ho pi kadai ke ba sultanat namar ba tang hapo Meghalaya ngi don kumbah nyo hajar tam teli kishnong de banwan yu kejat deki he jongka ri India kum President ni Prime Minister kadai ke jing sarong ni tu kishnong ka buram ni tu kishnong namar ba kini ki he kinamla ban le keleng sodong kari ban le ban yu kejat haman kishnong tenrei ka jingwan ka jungki ru kay rap namar ki bun ki kampen roy la ban wan haringkat syakini ki dong ki than ki ba kini ki long he ki yo ban wan te ka long ka jing bentoy ka jing kerku ka nya ki pai ba shanir mo ba ki wan kini ba he Nakalin juga ngap pau ya jenis ku nguk ka bakrau ya ka Presiden badan brom yang India hakaba sin magajing ij bagajing kri jong ka kum ka lidu jong kari kalawan ban yuk jat haka jelam khlaya ka jongi
na Garo Hills pat mentakan wan hang ni poka sinong hima mau plang kepada kejaka kepadon ya kalau pentang kepada ponam pat se kalau ai kadak jong kajing kemen bagajing kermen ba kum baga district council baga soka mekria ketemu ban pendek besar ya kriti kristul lembaga festival ka kermen skem baga jingwan jong ka kan ai mesim susu ya ki khon ki hajar jong kari ki lai posti mak adoloi hagaba ngide ban sosorong ban pendek besar pat kan ni kalong susu kajing saki ba kum ka presiden kan ra juga kubol habar ko wei kari India ya kajing nomba kertang jong i kum ka jaj bendiu Atau ka dan em ka jinglong jong ni kepesan negara India kepada ke riulum se ba kawan sini sa tanjung ngi iru ba kampun ki kentai ki bawan hang lia si kinrang itu na kai wi daun ang kompiu long ka kawe nga skema nama kumbaga de ka presiden na ka jaj bendiu riulum kade ru ka jing sarong yingi kum ka jaj bendiu riulum hakaba ka soka India ka laibit banji ka kum ka presiden bat hak ju kapor kumbaga long kapor kalan nang yaj ba ka sokalan ni ka risi telup ka persang kat bala ban kubol ban pen kubol ya ki kenthe ya ki longkmi ka ngai skem magani ka long ka nuksa ka jing sim khamtam ya ki longkmi ki samla kenthe ki jongi bakiru kin prestom kin minatop bat kin imsni na kam ta babha bakila ban kiu sajrong wat hakadan ka bah kridu jong karindia hiperkoe